Kajing yo I paid bahan re clemen sim Ngas ngutu ba kajing ya verlastan Fiakren hinre kadonut kam shim Fi peit yang a hinre fim don hangta Kajing ya ro kalong tang kajing ya le Ngay na persyang bans ngetuya fi Henry kajing shisha kapen kiyang asusur Fi kwahtang ban kren khadu shisha Ban pens gay Henry khlam ban no Kajing ya par kalong kajing Kajing jit kashae ha kajing yo Fi kwahtang ban kren khadu shisha Henry fi mong ba fi laj ngay Kajing jit ngakit ha kadono Henry fi yaka ha kajing yam khlay Ngarang apya kak tiemba sisa Kak tiemba pelet ya kajing pang Hindai fidget kajing ya kren Jar jar kajing ya kren Bapenjot yang amin siem sisa Yakin mau yaki por bangi jing yam Kmen minta ki jing yam Kilong jing yam shimet Fiyong Indonesia Hindai ngatip pa ba kajing ya Shem kalakila jing ya Pet ki jing ya pen bet Kilong tang kajing ya kren Khlem jing yo imen siem Khlem jing yo jing Don hang ne hun de nga long mar away ha ka jing ya kren ba khlem jing ya tam la da fe mi cho tonga wat belong ya ka jing git kum ka jing ya le ka jing si sha la da ka pang ka khamba ban ya ka jing am khlem jing ya kren Kwahtang ban tren khatu shisha Tang ban punch gay khlem jing ya pen pao Ngahi ngalong ubas nga tumenta Baka jing ya kren kamut ka jing ya day payba Nga pilet ya fi khlem jing ya kali Wala da ka donut kajing yam kham khlay Kajing yit ba shisha kam shu Kren khatu Kajing yin ka on ka long Henry minta kam long shu yang Fi kwahtang ban kren tratu shisha Hireng akwah kajing shisha Donut kas na okay